Mak uday ukhuan marway, bat ka kamijang u ka jusneng, bat pen iya u ban long u badan akor, bat banyalong paralok, bat ki kena ki babha, kenang ba ka jing im jang u kan omjat e. Umak usngaw tenat bha banyalek kai sport, bat kidan ki por ba uyalek football, bat day ka kamijang u, ka baday ka nong kersyan barat ba chong u. Kat ba umak udang dan ha kamandan nyelek kai ka kamijong u kaperta mak pin sa job umak ulas ngaw le ran haba ki parlok jong u ki keli itay ibrio day ikmijong me umak uang kam day ka kamijong a bat ngam ju ituro neyo I ya katay ka brio menno ro kat ba udang kiw ha ka sport umak ulangop ha ki jing sngaw bha ki bapunjat. Ulay long parlok bat ki badi drugs. Ki kena ba syusyang makya syaneng syarum. Ka jing yale sngaw bha yabam yadi jongki kan kut syaki ar baje lai baje shiteng min. Bat haba ki parlok jong u ki lej on ya u da kakali jongki kin ong mak. Pay kalay kadang me hayeng jong pi. Umak usngaw bitar. Namar ba ka kamijong u kan ap baje u hadu ba kan tem ba ukhon jong ka upo yeng da ka basuk haba ularung hapo yeng ka kamijong u kan keli kumno ka jingelek kemen miet jong u kalong bat umak unchule bam nyo sngaw kat ba ka kamijong u ka ong mak nga klem nyo iya pi men miet bat men sngi nga kwa ban nyo kren bat pi khon umak da ka jingdam un pai kitien ya ka kami jong u wat penwid ya nga bat un khang tdam ya ka jingkhang ha ka wai kamiet kat ba udang don hari Japan na ka benta ki kam sport jong u bat kat ba udang thia hapo hotel shiteng miet la don ki bawan tiet jingkhang bat haba ula pli ka jingkhang la batha ya u ban phone kloy shaying namar don ki kam bakir ki haba u phone siya ka kami, kapara marjan kalashim ya ka phone bat ka ong. Mang, ngam tip kumno ngan yatho eme. Ula yo asngaw ya ka sur kni yam. Umak ula ong, tose yatho. Kapara marjan ka ong, ngam la aban yatho. Henry, umak ula ong yatho bej, la ka long kat balong. Bat hangta kala yatho ya u, ba imay jong pi imdan syo. Umak ha kata kapor, ula long kum uba lamwir, ula mi syabar hotel, bad ulaong, may, map ya nga, map, bang lapen sngaw si ya pi. Day ha kata kapor umak usngaw to, baday tang ka kami jong u, kaba iyad ya u. Mak ula book ya ka flight ticket, bad lej pai siya yeng. Haba ula yo ya ka sendup men yap ka kami, ula jaw ummat berub, bad ulaong, may kino se haba ula tur kham hajan ula yo bala penrem tenat ya ka kami jong u daki janli bat ilalong thik kum ka angan umak ula babe bat hangta ukan mau ba kumno ki parlok ki ba ka kami jong u ka khang banyalong parlok kila penjengay no na u ya ka jingya day jong u bat ka kami ula kan mau ba udam bat bitare ka kami haba ki parlok jong u ki phapan pisana ka kami jong u banya partis ngaw bha ula kan mau ya ka ktien baong pen iya nga ya ki parlok jong pi bat ngan pen iya pi ya ka lawe jong pi show me your friends and I will show you your future kabamot kalaway jongi ka syong ha ka rukam nang jongi banjit ya ki parlok. Ladangi nang banjit ya ki parlok ki babha. Kalaway jongi ro kan pernay. Henday ladangin jit da ki parlok ki balap miet ha ki kamkay. Kalaway jongi ro kan jatno. Umak ulapet kado ya ka men yap ka kami jong u bad ulaong. Kaay kani kabangan lale ha ka jing im jonga. Ngalajit ya u drugs. Uba penjat ya nga, bat ngalakan taj no, ya imay, iba iyad ya nga. Ngalajiat ya ki parlok,
Kiba penslur yang ban le ya kikam, kiban penjot ya jing im jonga. Katba nga kentaj ya jing seneng ikemi ba iya jonga. Kan ya jing yuthuk hana hang ne. Penken mau yangi, pengimdai ban pensngausi ya kikemi kikpa jongi. Ladang wat keleng saudong perthai, ngin shem kum ke jing iet imei. Paralok ngakwa ban penken mau ya pi. Baka jing tam sneng ka pensa ya ubriu ha ka jing babe. Kum talada pidang don ki kemi kikpa ki bahikaya pi ban kier na ki drugs na ki kam sniu kam thala bat na ki parlok ki ban yalam ya pi sya ka banjot. Ka bahaba phinjit ki kemi kikpa la jong. Pila bandon ki hajar ki lakngot ki parlok. Henry pin yo ki kemi kikpa da ki weipat. Kaktien ublay ka penken mau yangi bangimde banyalang paralok pat ka perthai. Ka bangila ban shem na u Jacob saw lanong ka rekhot ka basaw. Hoot ngidan kam ki parlok ha ka ne ka perthai. Henry ngidan kam pat banjiet sani bha. Ya ki ba kum kino ki bala ban long kum ki parlok jongi. Ladangi kwa ban ki usaprang ha ki jing pule ha ka dangle bat ha ki kam ki jam ru kumju. Ladadon na pedeng jong pi ki balangop ha udrox. Kelaba mutno ha shwabo udrox un penjot je pi. Bat ladadon na pedeng jong pi ki batam sneng ya ki jing hikai ki kemi ki kpa. Kelano pan maap na ki bat pan maap ru na ublay.